Kulay pi baro ki parlok ki pajba no sosnong hangne po kari asi bi ke jongi bat ha po ke jalahi bro kowe. Te mentar si ngadon hangne bat i pada James Treniang i balong iwe ni executive director jong kowe ni ki organization. Ba insa introduce insa batai bat insa pensai hangi ki egi kam nang ni na po ka organization jong ki kila ban ai ke jing sikri namta ka imlang ka salang namta kari bi jaj benriu namta ki kun samla hangne po kejala kejongi te pada James pila bana batai ngi kindat sepang ka organisation jong hima knang ba lesi kan long kejing kerku namta ki kun samla hangne po imlang ka salang tam le bangi em ha ka juk ka prothai keduk kam keduk jam mo lengba jong pi lesi kwa ban tip ka ei pila ban le ei namta jong ki te flexibon ya pi wa ps setenat ba piru pi wan menandon ringkat berngi kam tam hakene ka program jungi menta ka singi tengah syukur abanya tu kendiat sepang ka organisation ki jungi ka baha ka short form ngi ong BITS Bosco Integrated Development Society tegane ka BITS kadai ka wake organisation ka baha po ka Silesian Province of Shillong kadai ka department sepang ka social development te haka social development ngile bun ki kam ki jam panyarap ya ki samla panyarap ki pajba panyarap hi ka imlang salang bro kowe tengi don ki project lingba kene organization ka bangi ong intrain ka panta ka child right ngidon ki project ki bangi ong ka women empowerment pan kentiu ya ki longkmi ya ki kentei mo ha ki combat repair pat kaweru kakam kabangile bangile ya ki skill training kumno banyarap ya ki samla jungi ban yo ya ki skill ba repair kenang bakin yo ya kakam ka jam te yo ibon ki kena kilada matrik kilada PU kilada PA kilada BSc henry ki shong haying te lingba kane ka organization ni ka BITS kalongkum ka Shatri ya ki baro ki technical school jong ka Shillong province kabangi don kumba riu teli ki balong ki ba kambiang kiwe ki dang ki don ni tang ba long kim padak pau ba te ngi don kum ka Don Bosco Technical School Shillong ngi don ka Don Bosco Tech Nongstoin ngi don ka Bosco Penar Vocational Training Purpose ade ka Bosco Penar Hajowai te ngi don ka Bosco Tech Hasilchar te ngi don ru ka Don Bosco P Center hapo Agartala pat Don Bosco Bishramganj hapo Tripura kidon arteli teling ba kene ka BITS ni train ye ki samla ba per hakini ka jaka tekat kum kene ka project ka bangi lasdang laisna menchua teling ba ka jing tresitom jong u chairman wadai provincial jong ka Silesian province tegi ai ba Syakak department jong ka technical commission ka page berber tangi kini ki technical education te harin ka tangi la apply ka ka project lingba ka ka organization ha Germany ka ong ka child aid network te gide ki organization ki ba makiru ki kwa pan power le hana ka panta jong ki briu te lingba jong ki ngila la bandrung ha ka development cooperation jong ka sarkar jong ka Germany teling ba kata ka jingarap jong maki kata ka organization child aid network par kene ka Germany tiki fund ya kene ka project par ngidai ban train kumba chipo ajar ngut ki kena samla ha kene ka state jongi ha samru paru sha Tripura te kumba kalong menta ki nong one Aisyah training ha pokanika organisation jong ki don kumba katno hajar pada bagala enroll kumba pra hajar tinggal ban train san hajar praspa ngiladap train te tangba ban place ki kena nomor hangne ponot is jungi ngiduna bagi company ngiduna bagi industry tinggi ban place tang ki motor mekanik lase ki don katokane ki workshop tingila train te ban place kalong ka ba ha te tang duna ba na try ngidang poi kumba arsan person ha ka placement namar sabar ki janjar ba ban lej henry ngidon pat na kata ka sipo hajar ngut ngi hapan yarap khatsan spangut bagi deban sengkam sengjam taladehi
te menta nak kene khatsan spangut kinala ban penseng kam semjam la khatlai spa Kemud khatlai spa ngut kidai ki bala la ban jam. hoi kila yang kejat te kane ka program menta ka singi ba piwan kadai tang kata ka chance ane ka platform kerensan pagine ki bala sedang ki kam ki jam ling ba kata kecing rap jong kane ka project kila sedang ki bakery kila sedang ki food processing kila sedang ki carpentry tengi aya ki kane kalat pakiwan ban showcase ha kini ki stall ba bisa page bila chipit tenang ne ni khodru ya bun ki department ki industry ki prime hub Meghalaya nang ta ki dena ki department ba pamakiru kintip kane kala bandon te makiru kiyo connect par ki department ba par se kini ki department kila ban yarab yaki nama kini ki department ro kar ki tip jonga maybe a little knowledge but I know there are a lot of funds no for this but then nobody could avail to this fund na kata kata kan ibu ya kane pan ya kendu te kane kadai ka platform na kanta ki kun samla ke jongi tengaro ngasuk kemen namar hadin lais nam mentang yo iba ki khna jongi ki kun samla jongi kilaban lai te kadang yarab kamut kadon ka lenti kadon kalat berkadon ke future ka bahana ka kanta ki kun samla jongi nadu ba sedang ikini ka program jong kani ka organisation ban I training kamut dang dei minta ka sni ba kiyo ban penpau pertai ya kata kasap kapong ke jong ki haki products ki ba repair ki ba ki layo ban train nya ladi hoi ni don ngi sat penlong ki job fair kabangi wanra ya ki company repair par ngi khot man ngi la penlong ka we ha jowai ka we ha nong stoin ka we ha ne port technical school tingi khot ki khna jongi baro nang ta saya ki company repair ti don hi ki ba layo ban lai jo ki layo kam nang to ti dei tang ki job fair hnrei kane ki ong ka business expo ta kamur ba nang ne ki wan ha kene ki stall ki bangi shu bu ma kumto te kim don kam ban siu ya ka organization ne ya kane wad ya kane ka jaka ka ran jong kane la ka kane ka bids ka organization la ban kawar ni siu mangi nang ta kat ka ba kila ban di nang ne te kala long ro ka jingyo jong ki create kan soi ban petengi kita kam ban he ka business jong ki kan di kamut kani ka jing wan jong ki minta ban mo ban pen i ya kata ki mar ki jong ki lani kita ki products ki jong ki baki la yo train minta ki wan ra hang ne kane tang mata ka sni ne hadu lano tin pun kut ya kane hoi namar ba ngidang chustang ngim patip te ngi sukwa ban ai tang kalat nang ta ka weru pitip hang ne hapo sentar jong ka selong ngimla ban yo kisngi babun nama gitu pun program tengi chustang kadai tang jingstang da kalong tengin salai cheki district pa pero nang ba ngin yarab yiki kun samla namar mga kumu ngong ringdo padar bala trail aslam kamtama ki skill sectors mo te ka ton hi kata kecingkta namar natip mapi bermangar ngiwan na ginong kendong kumno kalong kajing yaki briu jungi kinong kendong jungi pada ikban asor hanai la klam ki skill klam kata imnom laban im nama pertai mentalai layu ibun mentara lajkam iwe ikam barit iba sipo wajar piti bio yu PhD bio yu gi MSc bio yu gi briu tebin aikam tang ya no te kalong kata kajing kata bha te ka society jungi te kibalor kelapan kamti yang aban le ya kane menswa hoj kane ka organisation jungi kalong kumba chpo katways na menta de la doni fada Cyril menswa I founder nantai fada Genesius menta fada Genesius ila sim ya ka kam kumu finance apo ka province te ki pa yang hadin pangalatre province kumu finance in charge kumba krais nami 8 ngalawan sim ya kane te ha kata kajing let's say kene so gicing berkat briu jongi ringkat berkat ke tim jongi ki batre stom milabat sngi ngi penlong kanyi kini kenang ban yolat ban ya kendu ya ki department repair ekane kadai ka platform ke bil kwa ban rabi samla there is no intention for us to get business for us and business for the young people live up yaki yes that is real vision and mission ke jongi kamut kani ka organisation jong ki kadon jing yadin ambat kani ka Don Bosco Technical School lane kiba penlong mo haki hang ne ko shalong bat hapo ki district of fair kumbangi mata
kadai kajuk ne kadon ga la kajong ne em ha ka balong legally kamud ba baro ki Don Bosco school ane ki Don Bosco technical school ne ki Don Bosco social sectors ki register bit separate mo ki la ke register Henry ladangi ken bit as a whole as a family of Don Bosco and kadai bangi ya collaborate langkan te kadai ka ebing ila ban le ringkat ke ba se ka kam ka bala ban le tang ka technical school ka technical school ka le ka kam ka bala ban le se tang ka college ka kam bala ban le handai ya ki bangi perkhat kemur perkhat lang namar fi syukain kumne kum mangi ka balang ha ka lesen Catholic Church or in other ki kan balang ro ni don ki department prepare mo don ki social development don ki skill development department kum ka sarkari ro ki don ki department prepare tena kaliang jungi ki Don Bosco family tingi don ha kita ki department prepare ki don ki school katok anek page formal school ki technical school handai na kabanta jungi namar u Don Bosco udadai unong seng bar uba page ki kun samla tingi long ngisngo ba ha kanek skill training namana du mensuar Don Bosco wi kai ngi kata ina kata kadau ken mangiru hadu mentangi dang kwa ban le na kabanta ka imlang salang na kabanta ki kun samla khamtam the father kan get the pila ban ai jingmut lane ban penslur lane ban kentu hakan korkom ya kini kun samla le se don teng jongi kun samla ki bayu i ya kini ka program discussion jongi hane mo ta le se ki kwa ban tip company along kumno ki hab ban yo ban enroll le dia hakan ka school bi jongpi mo peniat kan ka organisation jongpi pila ban batai mo ngamel se don benteng mi kpa ki baleng ya ki kun har pedeng jing bom don kam don jam le se ban ya kilat kilenti pat kim tip kumno ba kin yo ban enroll le ti kum hakini ki kinja school mo patan long pat opportunity ki tin hapun hoi tenak banta ki kun samla ki ba pas class 8 chejrong no pas class 8 chejrong perki bala poi khatnyo khat prasnam te gidon bon kilat mentang gidon ha ki district kamtam ha Thain West South West gidon harong ston kila ban lai chekitu ki chaka lai kili lane lai page ka kila ban le gidon bon ki straight ki bala ban le ne ki bana Thain Jowai na chatai ki lai cha bos kupnar kadon ka chaka hang tu ki bana Thain Shillong hang ne is kadon Bosco Technical School te kidon bon ki skill training ki short term training mo te kata kala banyarab ya ki lada kila pas kilo kumba BA dan BSc pada ki yo sakan ka skill long very good nam ta jong ki ban yo ki kam ki jam mo te sakawai part manta kum ka organization jong ka bits ngi lale arteli ki ba ngi kwa ban ya tie up but ki company directly ta kamut ka bits but ka company ngin ya tie up ba ngin sa train yang ne kumba shipnaya banai par ngin sa place directly shaka on job place training tementana ka organisation jungi ngila ya te ka soskular dan ka agreement contract bat ka barbecue nation kadai ka way company ka babon ma ki restaurant apo India te ngila place kumba rupangut ki khana bat ki yakmen namar kane kita dei ki bala lej ki bala lej tementa gidang don sa kumba saupungut bedang train te kane kamdol jing ere wanam ting re ban balai ngile chata ti jayu yangi namar ba kane ke jinger pelong jongi ke jingete soskular jongi kalong directly company kata kemurum don mana opdeng panak dara jai ki kun ki ti jongi ru ngidai mangi ki ba contact directly tementaro ngidang ya perkar sakawai ki don bon ki kam sabar kariru te ngidang ya persang ban ya tie up bat kawai company ki ba angka Fernandez Group na Goa Kunoban place ya ki nong trail ane ki kun samla jongi ha ka Lulu market lane ha kiwei pat ki kam omdei hapo India hapo Gulf country como Kuwait Doha hapo Dubai hapo Abu Dhabi berkumta terma te kane hajing siang im de penting ki kun samla ki le chata kan jayu yangi henry ngan ong ye pila da pila tang arsenam laisnam bantrei fin sayo I wan painang so pi yo bun gi idea kane kadai kachalen ngadai ban ai ngatrai kun sama rapi kwa ban lai hangne ri chungi ni hab lai pan page pan chungo ban yo idea ne kiwei nang ta sab
implement hang nero ka biang ta te to Kublai Shibun pada kita ki jing pensai jong pi mo sepang ka business expo 24 hostage by Beats memang itu tu ka Beats kila dik organisation jong pi ko pila pensai hiru menta pagi padba la ya sai hi ka tu ki jing pensai na kaliang jong pi pat ni ngat kamba ka ki jing pensai jong pi kanum dai ban sap ka dai ban rung sai ki jingmut jing perkat jong ki kun samla jong ki ni pa te Kublai Shibun pada kamba pidai na ka penhun mo jong Don Bosco ba pila batai menta ba Don Bosco dei ba ubah kedop ubah it yaki kena samla mo ba ubah kwa ban kentiu kena samla te to kanil se kam dei su ke jingkeli ba ya dei bet kani ka organisation jong pi kadai sabar jong ka organisation ta mangatrai kadai pat nam tagi kun samla ngatrai kenim sawi ai la ngam jingkeli te su ai jingmut pada kendiat mo ka ai ka jing jong kani ka jala ka jongi menta ba ide bagi kum samla namar bagi ong bah ka jing kerduk jam bom don jam ki poi ban ngop syaki drugs ki e bat nilai i hiru ba hadu lailak tam ki kum samla jong jala kila dei ki bala ngop ho drugs te ka e ka solution la ne ka e ki jing ai jumut na ka liang jong pi la ka dei ki mi ki pa la ki dei ki kum samla e si kala ban poi ka message ka government ru pendong kum ka suggestion de le se na ka liang jong pi mo ba pila ya im ba ki kum samla se ki sno tu e ki jing e jong kum samla diam hoi ke jing hang ne po ka ri jongi pat kam tam po ka chala ka jungi ni kong ni sap ka dei ka jing bom yo kam yo jam haba don jam ta ka mur kum bangi ong phi le ayu le kai phi le chano le kai te na dong sedong ka sulong kam kai te dei nak ta ka dau ni poi sha ki jing melin ki prepare pat kalong ka jing ka ba krau ba nak benta jong kejela pada kamtam nak benta samla te kuma pi ong udrok lodoi way kata ke jing nak benta kari ke jongi te kum ke organisation jongi ru ni nang perkhat sani bahaya kene kuno bangila banyarap nak benta kini ki kun samla tengok yo iru ya ka sarkar ka bala penmi ya kowe ka se ka project ki ong dream atau ong drug reduction or reduction dream no and eradication action mission kamta tinga sutunat pa ban i kene tinga trai kum ka jala bat kum ka sarkar ne kum mangi ki organization himdai ban lela ka jong himdai ban ke perkhat lang himdai ban ya trelang ese ka sarkar ka don pisa kala ban yarap yakini ki organization pakin la ban le namar ki organisation namar ki commit day in and day out te ladang ilaban implement ye kane ringkat natrai kane kala ban weng kato kane jing jong kane jala te ka jing i jonga himdei ban sngo fair o kini organisation non profit organisation o mano ndai kum kita kiseng bhalang ki organisation prepare kan tak sarkar pat ki kimi ki pa pat baro pangyap ya trelang te teng namar ngayo i jing syam jonga naying nimla se nim te lakam te ngi pano sa school ting ai no baka school ka deban penpej ya ka jing im jong khna jong kot kane kam la ban long school ro ka don ka dei ti ki mi paro ki don ka dei ti namar ka de ka school baning kong ha ka jing im ha ka im nang salang i ku kun ani ki kun tenga try ka dei ka jing ya trelang ka collaboration na ki department prepare na ki organization prepare ringkat be ki kun samlahi ringkat baro te kan saya lam sa ka jing ba nei ladangi tray marway kal ka jing syam jonga inam poi sa ta ka dei jing syam jonga Kublai Shibun le se pi pat yakwa ban penkut no ekni ka jing yakren bat i pada James terniang tamba kapor kanom syahi ngi hapan penkut no ekni ka jing yakren ting sau ban ai Kublai James terniang i bala long i tai executive director jong ka organization but lengba jong i pilayo snau hiru ba don di kun samla ki ba long successful ha kani ka kam ka ba ki anda kila yo ya ka training na kani ka school ding ngach kam ba kani kanang yai roy bat kanang yai san hang ne po ka jela bat kanang long ka jingkerku nam ta ki long ying long sam hang ne po ka jaj reu hang ne po ka jela bat kham tam i ki kun samla mo namar ba kemba ngi yakren na ka por ba unemployment issue ka we ka problem sang ne po ka jela bat hang ne po society jongi tela dangi abitik tangi ta kam sarkar lanungin yo ya kata kaba kapus kalat
kawai kapul sadin asnam lai asnam kadba nong apply da kilak ngot then rei lada ngidon bat ngi penlut por le dia lani ngi la ban rung hakum kini ki skill mo ki skill training ti pila ban siam ya ka benta ban pin sang ki kam ki jam le jong namar ba pila don ya ka idea kum no pin yan hal ki jong ki jat te kublai sibun pada sasisin kublai kurku ya pi bat ya ka team ke jong pi bat kamtam ya ka ni ka organization jong pi no nang la su ban sei kita ki samla nang ni po ka organization jong pi bakan long ka jing kurku po ka imlang ka salang kublai sibun ya pi kam tam ya kene galat ba pi khot yang a pen pau kendiat nak menta ka ba kamiat jong pi masalah. Pleasure.